Ka Society for Urban and Rural Empowerment SURE ha ka 25 tarik Jylliew ka la pynlong ïa ka jingïalang sam syrnod sha ki 13 ngut ki briew kiba don jingduna ha ki bor ïohi ki khmat kiba la pyndep ïa ka jingshah hikai na ka bynta ban thaiñ bad shna ïa u synsar. Ïa kane ka jinghikai la kyrshan da ka Meghalaya State Skill Development Society, MSSDS, bad ka tnat District Social Welfare Jowai ha ka shnong Mosakhia kaba hap hapoh ka Amlarem Block bad Lumbha Dakha Wahiajer kaba hap hapoh Thadlaskein Block. Ïa ka jingïalang la pynlong ha SURE Training Centre ha ka jingdon lang ka Additional Deputy Commissioner West Jaintia Hills District ka Kong D V Lyngdoh, District Social Welfare Officer West Jaintia Hills ka Kong R Passah, u District Skill Development Officer Bah Lambor Suchen nalor kiwei kiwei. Nalor ka syrnod la sam ruh ïa ki tiar ki tar ne start up kits, white cane bad kiwei de ki tiar kiba lah ban ïarap lyngba ka tnat DSWO sha baroh 13 ngut kiba la pyndep ïa ka jingshah hikai. Ka Durka Sari kawei na kiba shah hikai ka la ïathuh ba ka la lah ban pynmih shibun ki synsar bad ïoh ruh ban die da ka jingïarap ki paralok. Katba u Krishna Phawa u la ïathuh ïa ka jingmyntoi bad jingkyrshan ba u la ïoh lyngba kane ka training. Ha kane kajuh ka sngi, ka Kong D V Lyngdoh ka la plie paidbah ruh ïa ka SURE Training Centre kaba don ha Lumsoyung New Hill, Jowai. Ïa ka jingïalang la pynïaid da ka Kong Aitilot Kyndait bad la ïoh ka jingkren na u Secretary SURE H H Bormen, ka Kong Ila Siudor Gaishna, Project Director of SURE, bad ka Pasqualina Lamare na ka SURE. Kyrmen ba kane ka kam kaba bha kaba ka SURE ka trei kan nang ïaid shakhmat, kan nang shim nang peit bniah ruh ïa kiwei kiwei pat ki bynta kiba ki briew jong ngi ki ïakynduh ha ka jingeh. Te nga ai khublei ïa ka SURE te kumjuh ruh nga kitbok kitrwiang ïa phi baroh. Mo, namar nga ïohsngew kan sa don ar tylli ki jait training hangne, ne soap making bad ka toy making. Mo, soap making bad toy making. Te ong ïa ki paralok jong phi pynbna ïa kane ka khubor sha baroh ki paralok parajor kiba ki ithuh kiba ki tip ba kin wan shane. Namar ba kam kane ka jingtraining kam sah tang ha ka training ha ka jingnang jong phi shimet. Hynrei nga la ïohsngew da la ka jong ka shkor kaba kumno kaba phi la ïa ïoh ïa kata ka jingmyntoi na kane ka training. Mo, phi la lah ban die u synsar, phi la lah ban trei kita ki kam kiba phi la ïoh na ka liang jong kane ka training. Te sngewbha pyntip ïa ki paralok parajor, pyntip ïa ki bahaïing bahasem ba kin wan shakhmat ban shim ïa kane ka training. Namar kumba phi tip hi mynta ka ban ïoh kam ïoh jam, mo, ha ka kam sorkar ka long kaba eh bha. Namar ba ki duna, ki khynnah kiba nang ba stad ki la bun palat, ka kam kaba lait ka duna. Te ngi donkam ban biang ha la ki jong ki kjat ban kamai, ban kajih, ban kiew, ym dei ban shu shong thiah thai ban ïeng, mo. Te kane ka dei kaei kaei kaba sngewtynnat, namar ba phi ïoh bun kum ki jinghikai ha kaba phi lah ban ïaid shakhmat. Te khamtam ïa kine ki, ïa phi baroh ki ong mo, nongkumno, kine ki paralok ba kyrpang jong ngi, kiba kyrpang kyrpang jong ngi. Phi kane ka jingjop jong phi, ha kaba phi lah ban shim ïa kane ka training, lane ha kaba phi lah ban ai ïa kane ka training ruh, ka long kaei kaei kaba pyni ba phi ïatrei shitom, phi ïa minot ki thok bad phi ïatrei shitom. Te kane ka long ka jingkyrkhu na U Blei ruh, phin ym duh, namar ba phi minot phi trei hok ïa la ka jong ka kam da ïa ka mynsiem kaba kmen, ka mynsiem kaba hok. Te ka jingkyrkhu barabor kan don bad phi. Mo, bad kumjuh ruh bad ka SURE bad baroh hi kine ki, khamtam ki officer hangne kiba don miet bad sngi ban ïarap ïa phi ha baroh ki liang. Nangta man haduh katwan u ïing u shna. Te man la ïoh u ïoh dei ki man kam ïa kine ki wat shna u shna ka ki na ka te hi. Te katwan ma sngewbha man u ïoh phi ham ïa em ïa kata ka special talent, special skill. Ko wa phi em kam phi, lyngba kane ka training jong phi ïoh, phi em kam phi kata ka jinghikai, ka jingtraining. Kata ki em kam phi kata ki master trainer ko train ïa phi. Em phi kata ka talent, kata ka skill, ko ïa phi u shna, ko ïa phi u, kine ki jingshna ko pher pher. Ha, ka kam hei ïoh ïa kine ki, u shna phi kata ka ïing, kine ki u shna, shna phi suro. Nga ngeit skhem la poi, da kiwei kiwei ki jait training la, ki Te u ïeh phi u chna kam toilet, u ïeh phi u kamai jakpoh lyngba ki jait kam. Sngewkmen ïa u katte katte wa da man sket ko sngi ko wa jop ne ba ïoh i u ko burom ïoh u i tiar kata ri phi lyngba kita ki training ko ïoh i. Kam ong ka kong ka sawi kine ki training man ki wa ïarap ha. Ïa ka kamjooh nga tharai ïa phi lada baroh phi ïoh phi plam me ka sngi le. Ïa u ma Krishna le nga tharai phi le sngewbha beit phi wa em ka jingïarap. No? Ïa man ba em na phi da em kam jong phi ki advance training, ïa man em na phi ki ba ne ba ïa phi man bru. Ym toh baroh man ïa ki jooh ba ïa ka kom tip i. No? Em ki rap slow, em ki rap smat. Ne ba wa nga than sngewbha wa hap ïa sket ka jingïaroh ïa phi baroh wa Kam ong hi mo halor ite i jingduna ïa phi. Kam batai khan ka kong Durka te nga sñiaw nga ko wa chna nga ko biang so called mo nga la ong biang mo. Ngi leh ite baroh. Ite ki kam kiwa leh ko. Ngi mudur. Ba i leh i wan. Da biang i leh tang wa shui. Ne kam te bun ki ite ki lad luti wa ku lad i. Ki excuse kam ong i. Te sngewkmen i wa i ïoh i te jingpynshlur na phi ne ka sngi de ïoh i phi baroh. Sngewkmen i wa phi chim phi ïa kane ka lad. Te naduh ba nga ïoh kane ka training katno nga dap ka jingsngewkmen ba nga ïoh kane ka training. Te nga pyndonkam ïa kita ki pisa ba nga ïoh mo ban shna jingshna ki pisa. Ha ka por nga ïoh kane ka training te nga la kmen haduh katno eh. Sngewtynnat. Hadien kata nga la dep thani shisha, nga pyrkhat ani nga sha nga dep dih shisha. Nga shu buh tang ki status, nga post kumto, nga shu advertise ha hapoh ki group, ki circle group kumto, shi shim kumto, shi wei ar tylli kumto. Te nga don kata jingmut jingpyrkhat jong nga kaba nga pyrkhat marwei marwei kumto mo. Ani te nga dei dei sha ïew ruh ngam lah. Te nga dei sha office sha skul ruh ngam kumno. Hadien kata te nga la share ka long mo, ngi share kumto ngi la share ka lang ïa ïew. Te nga la jinglang ngi lehrain ïew mo, ngi dei la dei. Te ngi dei ngi sha office sha skul. Ngi shim la kali, ngi buh kali kumto, ngi shim la ka briew kawei ba ngi la jing ngi hap siew bai sngi sto. Te ngi dei, te ha ka por ngi leh dei ruh, ngim dei kiba suk mo, don kiba rkhie ïa ngi, don kiba isynei ïa ngi ruh. Te ngim sngew ei ei kata namar ba ngi kwah ban trei shitom ïa ka lawei jong ngi mo. Ngim sngew ei ei kata. Te ngi ïa tip kumto ngi leh dei ngi shisha. Hadien la tang lut kine shisha nga la dei lut, mynta nga la shong thait namar ba ha ka por nga thaiñ ruh kine shisha, nga thaiñ ha ïing, ha ïing para namar nga kwah shisha te. Ïoh, oh, phi te leh shisha training namar ngam lah ban leh kata nga leh shisha training mo. Haba nga leh training la bun training nga ïoh. Kaba kaei ba ngam lah ban pyndonkam, kaba eh ka dei pisa. Training, jingshna sport nga lah training, ri jingri, training ri farming nga ïoh training mo. Shai ka dei tu, kane te. Te dei pisa pyrkhat kaba long kaba eh ban pyndonkam ïa kito. Te nga training ruh pynthaiñ mula, pynjep nga ïoh training, ba ngam lah nga jingthaiñ mula te ngam don interest te nga kata kata. Nang din nga ïa phone ïa shu pyrkhat na bynta ba kum shu pyrlok kum ba kum i. Te ngi sngewtynnat iwei pa iwei. Te ngi share ïa ka jingeh jong ngi. Te ngi la pyrshang ïa nang i kumno thaw la kum i ka lynda jong ngi. I la hap la ïa shakhmat. Te mynta i trai ter ter i la kren bad i pastor mynta i la shna ïa ka training. Te hadien ba nga la ïoh ïa kane ka training ka la pok Nongsaikhia ïa ka room meeting. Te nga ai khublei ruh ïa ka social welfare mo ba la support ïa kane ka training ïa phi ha YAJ. Te hangto ruh nga la ïoh pyntbit ïa ka training. Hadien ba wan hangto, te nga la pyrshang ban thaw shisha, nga la leit die. Ka jingleit die shisha jong nga long, nga sngew long ba eh ha, ba khia ïa ka tip tang ba kata nga thong ïa ka jingeh.